guys, menjang iyo banyak kedua di balai ni keli kat tu kat ni kejing keli balai. So yeah, here we go balai. अक्कर बक्कर बम्बे बोल अस्सी नब्बे पूरे 100 Hi Morningstar. Hello, good morning balai. Good morning. Pia kendo yang aman kasni wale ak. Kau kuat ban keli pi mah. Oh. Kejing im kejong pi kalong kumno haba pi wan sa kumne charan nong ba Delhi mah. Ke ka ba philap ke ka ba phi pelong ye phi ba phin wan che Delhi. First of all, tiga jing im jonga mo hapol bangadang sa po shlong ting ngadang David Garman mo. Nangala apoy siya po Delhi pa din akala baleng akala ko ni Stephanie akala Garman. Stau shu. Then kan ni kejing im kejong pi ka ba pelong ye phi kalong phi long phi kemen phi long kumno kejing im kejong pi ka pelong ye phi ka ba wan rai phi kejing kemen lene ka ba pelong pi bagi beriu kira sedang menitui pihak keting balai kita kat bayo irula sedang bagi beriu balai shondor bat ni balai la long tu hala be balai mo kalong ka ba pagkemen ye pi ne ka ba long kumno Kalau ka pen kemen ba ya kendu e ki bre ki ba e ki ba thon mo ki ba support ya phi wala ka ne ke ka bangile ha ka baning kong kamdan ke ka motive ka dai tang ka jingele sngo tanat ka jangi andai mo like ngamla ban tip ba kita ki kamkai ki jonga ki therapy ki we te kalong ke ba so tanatคำตั้มในกันดูเอกกมีมั้งนี่พิมพ์เจ็บอุคนจังก็คนจังกุมตาเตะก็ลองเอกbahasa tanap lara kiwan man keren te hot jing im janga kalau jing im kebak kemen nomor ba most importantly I protect my peace first of all te nang tade secondly I put myself as my first priority. My happiness is what matter to me and my family and my friends around me. So I create a good environment between me. So I don't allow negativity. Yeah. Okay. Ha kajing im jong ngayo I man la kapor